Ai kublai pi baro ake ketenga jong tra jeng Jesus Christ session ha kani kapor. The long ga jinger kui fi the long ga jing snai ga yo now blai shafi. But the long ga jing kemen ga jing baro ka ba pala liam mi ga jing shampang ga jong abat jong pi. Na u Jesus Christ u ba try jong abat jong pi. Kubor ga balengkot ake kapor kalong na ka city ga jong juda kalong ka don tang shil nong ga city juda ba ka dekat ka ba arpo lai. Kektian ke ba ongkum ni rai ki wei to pin em da ke ba kene kan that no yaki na ka ding han rai yaki wei to pin em da ke ba kene kan that no yaki na ka ding ka tu ka de khot shwa ka ta khot ka ba ar pa ar ko ong rai yaki wei pat to pin la isn ai da ke ba pen ye per yaki ho shisha ka ni ka jing la isn ai ka de ga jing ai ka jong blai Kibreu ki don ye gani ching ai ga jong blai ben la isn ai ye ki paramensim ya ki parabreu ya ki parabangait ya ki nong shong snong ya ki paramarjan daga jing la isn ai Kibreu ba don ye gani jing la isn ai ki long ki bara kerkhu na maru Jesu hi wang ha ka gospel ka bakat ko Matias song basan ka de khat ba nyao wang suk ki ba la isn ai suk ki ba isn ai na ba an isn ai ye ki Ti kata Kibreu ke ba isn ai ya ki weipat ki para mensim ke ba kodor. Kenyo ai ka jingle isn ai nau belai. Shibun ba Kibreu ke ba la isn ai, but shibun ba Kibreu ke ba yo ai ka jingle isn ai ke jong belai. Kani ke de ke jing hikai ke doctrine ke jong Jesu, ba la dangi la isn ai ki wei ngin yo ai ka jing isn ai nau belai. Compare na margata la ngabat pi ki doni ke nu ka bentah ka do jong ba jong pi bo belai ai. Langi le ke jing isn ai de ba yarap la mi ki wei. Langi le ke jingsen ai de bangi ai isn ai ki wei ngi ai de jan la ni ai de jingbam la ni ai de pisa la ni don gi ba ai de kam la ni kadu gunu jing ai don gi ba ai de ktien ge chong blai don gi ba ai de ba ya shakri don gi ba ai ga ba ya rap don gi ba ai de ga ba pentingen na ga ktien ge ba em ge chong blai don gi ba psai ge ni ge ktien ge chong blai pat kumta ga jingla isn ai ye ki wei pat ki para men sim ge ba kodor Jesu ang suk kita ki bela isn ai naba an isn ai yaki na ublai ubahabneng hallelujah sutana ka tin ga jong blai ban pusan yaka hal new juda ong yaki wei pin isn ai daga ba pen ye per to la isn ai ong yaki wei to pin la isn ai daga ba pen ye per yaki gidon gi brio ba kum kita ki ba don kam ye ka jing la isn ai ga jong apa jong pi kani ka kubor kan hirap yang abde fi bangila ban pusan ye ka bangila ban pediang ye ka bangila ban put into practice ong ka kitien pareng lani bangin shim ye ka bangin le ye ka daga bangin le isn ay nur ye no kawan ke jingger khu ke jong blai yo nong no try gabar padang ni ujuda upen ken mauro mun sim ko jong blai wong rei ya ki wei pat tu pen em da ka ba kri kan that no ye ki nakading Kumno ngila ban pen em yaki weipat ki para mensim. Hatula mangi ban pen em yaki mensim ki ba kodor hagani pertai. Hatu ngila ban pen em mangi daladi ya no ki ba dai ban yap la ni gede ban late no shidi job. Hatu ngila ban pen em yaki hatu ngila ban walam yaki shapeneng. Kajubab kalong daladi ngimla ban pen em yano. Ngimla ban pen em mangi yaki weipat ki para mensim daladi. Lani deka borga jong abat jong pi, deka jing start jong abat jong pi, deka jing klein jong abat jong pi, deka spa kabangi don, deka ikhtiar kabangi don, deka nuga bang abat pi ka position lan ka kerdan kabangi don, nginom la ban pen em yano. Hanruai kan ka ktien ka jong ublai, ka pen ken mau yang abde fi, bangila ban pen em yaki weipat ke para mensim. Hagni ujuda wong do ka bor ka jong mensim bakoi. Wong pin la ban pen em mi ki weipat ki para mensim. Da ka ba kini no eki na ka ding. Kini ka ding hang ni ka ba mod kini na ka ding ka dijok. La ni kini na ka ding ka jong setan. Kini na ka ding jong ka jing jenjar. Kini na ka ding jong ka jing susi. Kini na ka ding jong ka jing kuslai. Kini na ka ding jong ka jing duk jing gerdu. Kini na ka ding jong ka jing pang ka ba shirkai ba. Kini na ka ding jong kata ka ba ki nongshun ki ban ben yeki. But kam tam nagading juga jingya trim shak bam jikut. Nila ban pen em mi ki weipat ki para mensim ha ke kerteng ka ba don botam ka jong try jong Jesus Christ.
u Jisu ang la ai hafi ka bor halor ka bor baro. Bat kata ka bor ka ba u Jisu ai pateng hi senran. Wai pateng hi shakri ka jong u tata du ka ni sngi. Kadai ka ikhtiar lani ka bor kut ka jong u Jisu Christ wa trai. Ka bor ka ba u blai la ai pateng hi shakri ka jong u Jisu Christ wa trai. Ya ka ban shimti ki weipat ki men sim, ya ka ban walam shapneng. Ya ka ban walam shu Jisu. Namar kata ka borkut lani ka bor ka ba kraudam ka ba Jisu u ai hanga pada pi ka de ke jing empam jikat. U Jisu ang haga gospel Yohanes kalanang ka ba. Shipau ka dikat ka ba shipau ang henrai ngangalawan ban ai happy ya ka jing Bat bakin mat ya ka kerhai. Kadika jing bam chikot kadika jing ka ba kerhai. Ka ba Jisu ai hanga pada pi. Ngila ban yapan talang ya kadika ktien shiki weipat ki para mensi. Ngila ban ai ya kadika jing bam chikot ka ba Jisu ai hangi ngin ai pat shiki wei ki mensi ka ba kodor. Pada ki wei kin yo priang ya ka juk kadika jing bam chikot kamdai nangi nrai kadai no Jisu nrai lengba jongi. Bat chini ki wei pat ki mensim ki ba priang ya kata ki la ban yo diang ya ka jing bam chikot. Bat kebaar nang tau Jisu uang kum no ha ki senran. Uang namar kata ka ktien ya ka banga keren na pi ka lomen sim. Namar kata kain ka dan jing ka ktien ya ka banga keren na pi ka lomen sim. Namar kata kain ka dan jing ka di ka ktien ka jong Jisu ka lomen sim. Bat ka dan jing bat ki ba priang ya ka ki yo ka jing Kerhai no try Jisu. Bat habang ngi sami ka juk ka ktien jong ka jing bam chikot ka ktien jong blai ka de ka ikhtiar ka de ka bor halor baro ban nyela ban pentai ka de ka ktien ka jong blai shiki weipat ki para mensi. Bat ki weipat ki ban yo priang ya ka ki la ban priang ya ka de ka bangai bat ki yo diang ka jing yo diang ni ka ktien hi. Ban namar ka nyela ban kini kin tetro ik weipat ki para mensi ka bakodo haka jaka bagin lechedu jok ni la ban kini kin tet yaki de ka psai ka ktien ka jong blai. Kaba arnang ni pat kala ban kini kin tet do pin kini kin tet no iti ki mensi. Nakading daga bangi duai. Haki kerteng ka ba ka jong try jong Jesus Christ. Ngila ban duai ki ben sim shwa bikin klat no. Ngila ban duai ki ben sim ki badon haki hospital. Ngila ban duai ki ben sim ki badon ki jakayat lenti ki ba ngiu ki ba tirkai ki ba trim. Ngila ban kini kin tet ki ne ka ding jong ka jing ya. Ngila ban duai ki bre ki badon haki kali ki badon haki train ki badon haki thama shwa bikin ya. La ban kini kin tet ki la ban pen yaki ban walam yaki da ka ba duai. Haki kerteng jong no jong Jesus Christ about try. Kadang ka bor ka kerteng jong try jong Jesus Christ. Palapan pen ki weipat ki para mensim ki bakodo. Ban kini kin tet ki ban walam show try. Ublay na kerku yang abde feeling magne ktien ke jong ublay. Yaki wei du pin la isen ai ding pen ye per yaki weipat do pin kini kin tet ki na gading. Do pin pen yaki de ka kini kin tet ki de gading. Yaki nakading. Hagani ka por wada ba bios ngaw ni ktien ke jong ublay ngapan bana ka don ching pen ngapan bana ni ktien u tribe ka long ka jing ka kar hai pi. Pila pan yo diang ye ka pila pan yo diang ka jing map ai ka jing isen ai ka jing pen ka jong utrai. Da ka ni ka ktien ka don ching bat ka long mensi. Doblen kerkun teng shine lagi jang kamat api baro barang hilang ngin sekeno pala shine mereka burom ke jang amen amen amen